Roy try perlu mengai member chiang sesin pat ngapnya sebai pi syaka ni YouTube channel kajing bertemai. Hani klemat perlu ijnga syabangin peli kaktin ka jong blay. Ting pedem kle kajing kendiat ha kajing duai. Ablay kpa jingi bablay disub ijnga ni klemat ngai ka buram kajing ro syame ngai khublay try kan tadi ki bar ki mam lalia am ta kajing BPB kham tam la dan kalang bat ni hani tayo breshtayo nai dan kalang ras ijnga diski nasa ji imjani himtep ki ka banja ki ka banlong ding IT ro syame try kan dan waktu ai ki bar ki long bayai bi er tikat kom kaman ka jong me hari klemat syame pulik tin ka jong me to phai wasi ko jong me bodan kalang bat ni nam bangin la ras ijnga bania hata kanti ka badai kanti ka babe kanti ka ba me kwa ingi bangin ya tum hab try kar kang ka jongi ki bangi pusi ame marasi poj em jongi mekine baru in pan hu dem tem tisu amen ka topik ka jong amta hi ga dei santali kilen ti ban i yano kat kum ka bible habangi i yano ngide bandan ya kata ka commitment but hajinge dei hapreng jong kisi jur kare man long ka baskem bat ka bayai ne ti pandan kam yekini santali gi khot bible khnang ba kata ka jinge dei ka jong phi kan long ka baskem bat ka bayai ne mat ka baning kong ka dei ngam klem jing penthut na ki proverbs kal long ka bakhat pra ka khot ka bakhat lai uba ai jubab haba pat yosngo kalong ka jing biet bat ka jing le ran yo ti phi perlob e janga ka tin ka jong blek ong bala dangi ngap habangi khlam pat yosngo kalong ka jing le ran kalong ka jing biet ti namar kata tengin das ngap bha shwa bangin jubab eke par haba kiwe ki kren tengin da perkhat bha bangin da shashkor bha eke ba ki ong banang ta sa jubab kamat ka baar kadai yakmen klem ka jiyandia na ki philippi kalong ka baar ka khot ka basaw klem dakmi uwe pa uwe tang yala ki jong hi henry uwe pa uwe na phi ya ki jong ki we pat ken hang ni tin jong blek ong bangim de pen perkhat tang yala ka jong hi henry gidi pen perkhat ya ki we ru ngim de ban don kata ka jiyandia bangin de pen susi ya kata ka jingya de ka jong hi henry tongin dia kemen bangin yes ko bha batongin da perkhat lang ya ki we ru om tang yala jong hi kamat ka balai kadai ma klem jing penchitom na hi korosai kal nong ko balai khot ko bakhalai da ka ba yai sha paralok bada ka ba yama paralok lada unu udan ka jing mudoi yano kumba utrai ulama bia phi kumta ru tole ma phi kajing map kalong ka badan kam bha parlok e janga ha kajing ya dei shijur but kumbau jisu kumbau blei ulama ingi iwe pewe kumta mangiru gide ban map iwe ya iwe kamat ka basaw ka dei penslur but buram iwe ya iwe hinpe nya ka bible la kini kong thasalani kalong ka basan kad khot ka bakhadwe hado ka bakhat saw naba kumta tu phin ya pentingan paralok but tu phinang ya te paralok kumba phileru henry hi kar pat ya phi ko paramangai ban ithu ya kita ki batrai hapadeng jong phi bat ki balong halor jong phi ha utrai bat ki basneng ya phi bat banyo buram ya ki shikate e ha ka jing e na ka banta ka jing tre ka jong ki tu phin ya suk paralog hi ting kuntu ya phi ko parabangen tu sneng ya kita ki bale kenriang tu penslur ya ki batlat mensim tu ya kan pham ya ki batlat tu ya shaslam ya ki brio bro parlog be jwa ki ni kentian ki long ki bran kam baha yangi we pi we ladang kwa bakata ka jinge dei ka jongi ka long ka baskem bat ka bayai ne tu kan mau ya ki ni kitian ki jong blai kamat ka basan ka dei kular klem klet hin pe nya ka bible na ki proverbs kal nong ka bakhalai ka khot ka bakhat ar ka jingkermen bala pentut ka pen pang ya ka donhut henry haba ka jingkwa kalapoi kalong udieng ka jingem habangi kular yano to kan mau ba ngi de pendep klem ka jingklet ya ka ta kular ka bangila kular yaki koktin ka jong play haning lai i ka ong ba ka pen si hada mano ki bala kular banle e rekim shim lale ne lada ki le padeka alokong tau ding jong ka jing em kapan scam ya kata ka jing ye dei ka jong ki ti par lok lada phikwa ba kata ka jing ye dei ka jong phi shidur ka lok bas scam ba ka bayai ne tu kan mau ki ki santli ki mat ki ba ka bible kala aya phi we pi we ba tu kan mau ki ki santli ki mat ba tu padan kam ki ha kata ka jing ye dei ka jong phi to blin kut khu ye phi we pi we